Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Association of Oral and Maxillofacial Surgeons India Northeast Chapter Hagajitri lang bat ke Indian Dental Association Meghalaya State Branch hagastap jong kasi sajan ka live hoitri ujumang arja arpazan kilapun long ya ka free dental and oral screening check-up program hayodu. Kani gajing penlong ya kani ka free dental and oral screening check-up program ki pajba hayodu. Kalong shibenta ban rakhe ya ka no World Tobacco Day kapal baru setelah keperthai ki jupen long ya kani program ban pen kan mau ka jingma ki jingmen saw ban pen kam ya uduma. Hagani ka step ki doktor ka Indian Dental Association Meghalaya State Branch kilas dang ban le ka check up ya ki pajba bayat lenti ki nong ya kali hak ba ki ladon palat san phongut ki pajba ki balawan ban le ka check up na ka benta ka shintur bat ki banyan. Habagran shikilat pathai khubor u Dr. Bobby L. Majau, convener Association of Oral Maxillofacial Surgeons of India Northeast Chapter. Ulaong ba kajing di duma kabanra ya shibun kajing ta ya kamet jong ubrio. Ulaong ru balada jur kajing penankam bandi e uduma kapenkiyo ya kal ARB lani ka carbon monoxide bat ya kasnam kumjuru kapenduna ya ka oksigen ka babanra ya kajing pang hat atak jingpang klong snam bat ki babun menta ki samla badang arpus nam ki yo ya kani jingpang. Kumta ula kerpat lagi pajba bagin sngobha ban kiar bandi uduma namar kawanra ega jingpang cancer ru. Haba benra pat nakaliang u Dr. Lumbor L. Mausor, President IDA Meghalaya State Branch, ula ong baka jingti uduma ong baka kta tangi kiba penankam, hendai ka kta ru iki beriau basma ling baka tedem kibadan marjan bar kiba di duma. Kumta ula kerpat iki longpa baro basngobha ban kiar bandi duma namar lada kidi hajan jong ki khun kan kham kta shibun yeki khun ban yu unong di. Nakaliang u Dr. Mansan Kara Jerwapat, ulaong baki pajba habakidon kanu-kanu jingpang, haga shintur niki bnyat, sngobha, wat pendir ya kapor, letno syagi jaka sumar, kenang ban yok loy ke jing sumar, om ban syuab andala dir kapor namar om la syu ban sumar. Dan kopang tangan niti dah kau buat lebar lima bat jadi ni kalau seperti ini kepenyan. Kepenyan belum seperti dah satu. Hindu ya kata jing supu atau jing mat bertibang di jing bang kan dan kita jing supu buah bagalang bab Hindu ban Kristen yakin kita nada fisien gino gino ke bab ipe Kristen tu jong ke bab ide hi benar Kristen tu jong nada ipe isau nada kalau jam geki ki at kidok penyat teng ke mixoy pada teng finishut penyat ke sedang ban mix nam ban nada fiai bot teng pime sumar sisu kawara pat senan ya ke jingdu ya ke biat ke jong pi bat ngengek balada kede jingdu ke jong pi kan nong ke jingdu aba finda bam jingbam ru pinum yo syu ban bam ha resh bunyi pi ni kapor ngi hani kapor ngi yeng kum ki doktor jong ki hapo kan hun jong wi satri bang itep ka Indian Dental Association Meghalaya State Branch ringkat bat ka Association of Maxillo and Oral and Maxillofacial Surgeons of India Northeast Chapter ki doktor hapo kini ki atlik satri minta ka singi wan ban pelong ya kene ka free oral screening camp hang ni hapo kliyo kum ka jing shibenta kum ka jing rakhe ya ka World No Tobacco Day minta ka singi ka life jumang ha ka baya kene ka singi la ju rakhe barok go si seplak pathai ban pen kan mau ya ki jing ma ki jing minsau ki bami na ka jibran kam ya uduma lani utobako ki ba ong kiting pareng te ngidon ha kene ka jaka na mantau sem ngi kwa ban concentrate ban bek ha ya kini kinong nya kali hang ni ki
ki banyak ki kali ki nong syong yo ni ki beri wan thi jing thi ang ni di mentak singi kat haduk mentar ngelayo ban pai kumbasan pungut ai ki beri wan ni ban check up ki ngilala ban shame ki jingpang vidan po kishintor jong ki ngilala ban ai ki counseling ban agaju por ban yo ban bataya ki kumno bakin dek ban ai sumar hai ban sumar de ngiwan hakan ko po ngidan ni bentah ni program halo jong kan ni bentah India nga siya ko aban trend pang jong duma bat ka jisne duma hila da penan kam ko no ko kom de bas new de yaman tangi na ban tay ka jiban kam jong duma ka kom di duma ko musmo ko secret mo biri bat ka kom kubum duma kabang kubum yitha ni isma ni pedam duma hapo sing tur joni di man katum ka World Health Organization kaya thu ba manus nam million ki brio ki yap tang nakadaw jong duma man kita million shi million ki brio ki yap tang nakadaw ba ki dimensi me ka jing pedam ya ka jing mi pedam na duma ba di ibe pada kata bang kat ka second best mungkin di katuru kade ka bas new ya uduma wan nam shibun ki jing pang ha kamet ka jing di away na ki jingpang ba uduma pendong ka pendu iki doktor pentulot iki doktor padu wanam ki jingpang sibun ha doktor mo kung ka jingpang ko bronchitis ka COPD ka emphysema pneumonia la bino ka tuberculosis de uduma udon ni nikotin ba pendong ya ki ba tinterni no mo tang sudah pedan kami duma ki kwa asikwa pedan kami duma bat ka pendong ki ba bakin uduma tinang ta uduma lada pendan kam hai uduma kadam jong uduma kapen kiu bahai kene ke air bil ani ka carbon monoxide ha ka snam ka jini bat ka penduna ne ka oxygen bat ke alam sibun ki jingpang ba jingpang snam ki had attack munta ki kena rumong yo sma bubun ki kena ki ba at ko lai post snam yo ka jingpang had attack mli sibun shop yo sma ta ki ram ba ki ba kham he ki kani ba rakhat ki tang na ka daw jong Tinang taga dumas lah hiru lada pendan kami ini katadam duma kadang kumbak san hajar chemical substance and carcinogens ba dami chiki DNA ha kamet ka jing mo ba nam na ka jing bang bampong ha ka sintur ha ka dang ha kindor ki jini wat ha ki pancreas ba ha ki kulai ki jini du di ka jing di duma ka jing pendan kam sedang di duma ru kawan dam sibun ba te ki jing pang ru ka jing pang sini ta kawan nam ka jing nong lingki mo ni okun kawan nam ka jing limit set dan ani yak ko pat de ko kaya ka jing pedan kami duma kawan nam ka jing pang nam ka jing duk masih maladi duma ong meneng yo ka jing terni mo Gitsulut pisa ng talaban ng kamumari kisnam yo si kijing pang wanami kajing duk hakayang kasam po wanami kajing sosiyo. Kaya nang tanong ka daw bangiwan nakaliang jong ka Indian Dental Association hakang itasni ni kum ki doktor bisumar hai ki sintur baki binyat bishwa bantatay kindia jipang ki ki bangi shidi bahaga sintur jong kini ki brio ki babanan kam hai duma Kaya bangi shidi bahaga di ki gum disease lali kajing pang ha ki do binyat juni ki misnam bat ki at ki binyat do ki bat ki hap no ki dan ki do binyat jingi do ki jingam nang tagadan ka jingduna ha ka jing sma ya ka bam ha ka jing bang ya ka bam nang tagadan kini ki delayed healing bangi ong mo ladangi put kanu ka binyat nang ine kanu ba ka surgery ha ka sintur ka jong ki brio ki badi hai duma ka khamsla mi ki brio badi duma bagin jam kloy na ki surgery ni ka jing put binyat teng kini ki brio ki yo bhadu ki dry socket mo dry socket ka de ko condition belong pang ha belong very painful banya ka tutik ni ka jing pang binyat dia kaway ka ba kung san ka iba dan kam banso ko ba uni duma o the number one reason hi kuni ki doktor ni lap ba yo kini ka jing pang bampong ni kini ki ulcer ni ki ulcer ro proliferative growth dan kini ki dak saw ro ki frek bami shikhat ki cancerous lesions mo dia uduma hi di ubas niyo ki bagi di bentian uduma di banso ko ba uduma upanyam dia upanyo ka jing pang cancer ha ka sintur ha ka dindang kumbala batay niya. Agani ka singi no to bakuti wala rakhi ha kaleng satlak pathay ni nakalyang jong ka IDA may khalya branch ki kwa wan kentu ki pajba wan kiar na duma khamtam ha ki jaka pajba habang iong jaka pajba kamot ba
kata ka kentuk tam ya ke wat ya ke ying ka sem jong piru haba namar lada pinon kam igu duma kadon lada pimdei nong pinon kam ru ndai lada pinyi lane wa lani ka tumi ki pinon kam kadon kata ka second hand smoking effect lani kata ka third hand smoking effect mo second hand mo piso thu ba lada pimdei nong pinon kam uban bo pidi ru uban ri pidi ajan ki khun kamut katu ka jing kata ka kham kata palat ya ki khun ban ya pi nong di de nga kentu ya ki mi ki pa ndai ban pinon kam yang rumah hakmat jong khun beri ban burom ya ka lada pim la ya ladero bad ya ladero lada pila sobha ban kierno bad namar ba ban ino iduma kam dei ka basuk bad namar kane kala hap kum aksin perengki ong addiction la ne ka jingkirni ban nagaliang jong di hospital sarkar ru kilabu ya kini ki tobacco cessation center mo kum ki kita ki jaka sumar ban ai ke jing yarap ya kitu ki bomla ki bakwa man i no ya rumah tinga kentu nagaliang jong IDA nagaliang jong ka sarkar aman ki jaka sumar bniat kilabu ladon ki doktor ki ban ai fi nadu ka counseling nang ta nadu ki dawai ru ki ban yarap ya ki ban i ya rumah but kani ke jing kta jong rumah kamut khamtam ki jaka pajba kamut kala penlong ya ka sarkar bakan penmi ya ka kendon lani ban penmi ya ki an ban tek lakam ya kinong di rumah ki jaka pajba ki bala ya tip ya kani ka an kum ka kot pa bat haki section 4 lah msha shu ban di rumah pajba bat lesi mentabun pila ban kidon ki bala sha fine ro mo ka fine ka bahadu arspa tengkah bat la pentrai kam ni haman ki district hamen halia de ngim kwa ba tentu ba lada ngi kum kinong penon kam lane pi ki ba penon kam rumah pisem ya takarai ba kinong penon kam chu mon don kam ya kini ki an rei namar ba ngi hi kinong penon kam ngimla ban tek la kam lade ba ka sarkar kal hapan penmi ya kini ki an ki ba pher bat dei tang kata kala penmi ru ki an ki ba ban discourage lane ban maham ya ki nongdi secret mo dei ban di hajan ki school dei ban di ha bandi lose mah bandi kutia ya ki secret bat kum ta ter de sasisen nga sheme kanika kabu ban kentu ya baro ba hakani ka sngi no to bakode bagin kiar na duma bless you this sasisen hot i la yo so ki doctors ki ba kila kren kila bataya ki ak ki ba la banja alor habas ki kirni haknika habet lani kirni haknika rukom habangi yo ban ki breu ki ngop hakni ki jingdi ki ba ki jong rumah bo pet bat kay ka bang ako ban su kintu ya ki pat ba mo kolong ba wanum tieng ba pintip ya ka jingpang ka ba pidan ada pidan kinu ki sign ada pidan kinu ki jing i ki jing mong ni kinu ki ba kham i pher ki sintur ki jong phi le ne ba ka mat ki jong phiru wanum delay wanum up hadu bakan poi pat ka por ka badet banginum la su ban nei te ngaswa ban su penkut ka ba ai jing termen yi baro kolong ba dara phila ban wan ka por ka ba biang dara phila ban wan singi doktor ban net ka por ka ba biang hidang la ban sumare ki yo be ka jing pat bat hoj bat dada ki dan ba fiso ka por ki dan ki por ba la ban so ba em imla su ban sange ya kenika jingdi duma henry kata kalong ka bamdei namar bangila ibun ibriru ki bala ha jing persang ke jongki ke jing arab juni ki doktor ru kaldan ke ke bamla banne kenika si namar kumbak tip kenika world no tobacco day te ni hakni ka por ni dan lalaki jongki specialist ni check ya kamtam ka sentur ya ka lada ki don kinu ki jing mang dan ni kinu ki sign ki bangi i bat la ban yalam pada syakunu ka jingpang ka bakham sirkai te ngila la ila edon hang ni ka to ka ni por na du mene dai jim step bat ngila lak ila ibun ki bri la wan bat hoj apring kita ka jing ya check up ke jongi ru ngila lap don arlaingut ki bri ki ba la ngop ha ki jingpang ka jing bampong bat ngila airu ki ya ka ngila batai ru ki ya ka bakin ne ka ni sakhmat Bun ki rangba na ki makumi. Bon ki ba kirang ba ki bangi la lam bat don ru ki bangi lap ru ki ba lai pen i lupa ki sign ka ba la kim le ka jing la kim lek loy ban yo jing sumaru kila ban poi pa chakata ka jing pang ka ba kham sir khai Bun basaliyaw na ki bun bakiya lanti ne ba che opnem na.
kibon hi nang ni kabangi i mentan kiri kibayat lenti kindi kibo shangyom kibawan nomor kini si sajan i bon kibru nak leng kisnong kewan ya thit ya de ya thit tikila ewan kibru nak leng ka sor bat ni labru bon kiri nak leng kibru kibawan Senam tak sen di free talan. hakashi snam pet kum hakni kasi nomor kum hakni kasi kabangi rakhe kini kasi kabaka not world not tobacco day kadi ka jing rakhe kabangi rakhe tang si sen snam te kum kani ka por kabangi concentrate bet tang le bentang kani ka kajat kaba ni pet la dadon ki bre ki badan ni kini ki jing pang kadai tang hakum menta kasi ndai man water ni dan le yakini ki free dental check up hakabangi pet pat ikiwe ki benta jong kabanyak Yo ha bakam sini kuai na sikrat nak matai. Ukwai ru usniu usikrat ru usniu hi tamba ban ong balada ukham phia ukham sniu e ukwai ni sikrat ka jinjar nga bangan juba be kran nomor boleh bun sin hi ki bri ki pam lang bat kwai bat sikrat bat kini ka combination jung kini artli ka kham sir khai